Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum ka kynhun kaba peit ïa ka khia ka shon bad ka bha ka miat jong ki paidbah nongshong shnong Khasi Pnar kiba shong ba sah ha ka thaiñ Block 1 kaba dang don ha ka jingïakajia pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Ha ka Laisngi U Blei jong ka 13 tarik u bnai Jylliew 2022, ka la kam ba ka la ïoh jingtip ba ki jaitbynriew Karbi ki la byrngem ban beh shnong ïa ki Khasi Pnar kiba shong ba sah ha ka elaka Labang Mongphyllut Pangam Raliang kaba hap ha Block 1, hadien ba ki la kyntait ban ïashim bynta ha ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka Karbi Anglong Autonomous District Council kaba la long ha ka 8 tarik u bnai Jylliew 2022. U Chairman jong ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum, u Bah Chandame Sungoh, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba kane ka jingbymtreh ban ïashim bynta jong ki Khasi Pnar ha ka election jong ka Karbi Anglong Autonomous District Council ha kane ka kynti ka dei halor ka nongrim ba kim ju ïoh satia ïa ki song pynroi baroh shi katta ki snem. U la ïathuh ruh ba u la ïoh ïa kane ka jingtip na ki paid Khasi Pnar kiba la pyntip sha u ba ki jaitbynriew Karbi kin sa shong jingïalang hadien ka sngi ñiew vote ban shim syndon da ka rai ban beh shnong noh ïa ki Khasi Pnar na kane ka jaka. U la ïathuh ruh ba ki Khasi Pnar ki la ju mad teng ïa ka apot ban shah beh shnong ha ki jaitbynriew Karbi ha ki snem 1971, 72, ha u snem 2003 bad ha u snem 2015. U Bah Chandame Sungoh u la ong ba lada ka wan kano kano ka jingdawa ban pynshai halor kane ka jingkyntait jong ki Khasi Pnar ban ïashim bynta ha kane ka election, ka dei ban long da ki lynti jong ka aiñ, hynrei ym da ki jingïaumsnam lane ki jingbyrngem byrset. Ki la shim ïa ka rai rangbah ban boycott, ban ym ïashim bynta shuh ha kane ka election MAC, Member of Autonomous Council, jong ka Karbi Anglong Autonomous Council kaba la dep. Te hadien ba ki Khasi Pnar, ki paid Khasi Pnar jong ngi kim treh shuh ban ïashim bynta ha kata ka election kaba la dep. Te ngi ïoh ka jingtip kaba thikna ba ki wan ki press ki media jong ki Karbi. Ym dei ba ki wan ha kitu ki shnong Pnar, ki wan ha kitu ki shnong Karbi kiba don hajan ki shnong Pnar. Kato ka shnong Karbi ka dei ka Mawthadeh. Kato ka Mawthadeh ka dei kaba dang hap hapoh ka polling station jong ka Mawjem. Ka mut kito ki shnong Karbi ki dei ban leit thep vote shapoh shnong Pnar kein. Te kine ki press media nangtei napoh Karbi ki wan bad ki interview ïa kito ki rangbah shnong, secretary shnong jong kato ka shnong. Te nyngkong ki ong ba phi ïoh jingtip balei ba kine ki paid Khasi Pnar kiba shong hangne hapoh Block 1 kim treh shuh ban ïashim bynta bad kane ka election ba la dep. Te kito ki trai shnong ruh ki ong ngim tip. Te ki kylli pat de ki ong ba hato don ne em ka jingïasngewpher jingmut lane ka jingïakajia mo hashwa kane election kumba shi taïew ar taïew lane shi bnai ar bnai mynshuwa. Te kita ki rangbah shnong ruh ki ïathuh hok ïa ba pli ki ong ba ym don kaei kaei ruh. Te haba kumta ngi donkam ban wad ïa ka daw tynrai. Balei ba kine ki paid Khasi Pnar baroh shi katta ki ju leit ïathep vote. Te ha kane ka sien pat de kim leit shuh ïa boycott noh. Ta ka dei kawei. Kaba ar pat ka long ba ngi dei ruh ban wad mano ba don kti ban kynshoh lane mano ba don kti ha kane ka kam. Kaba lai pat ka long ba hato ka sorkar Assam lane ka Election Commission jong ka ri India kan leh aïu ïa kine ki briew. Namar ba ki la pynkheiñ noh ïa kata ka rules of democracy. Ki ong kumta kein. Te ban ïoh jingtip da kaba thikna bha, namar ba kumba ju long hi baroh shi katta, ki shait mih barabor ki jinghuri hura nangtei. Lada ngi phai dien shi snem ba la dep mo, ki mih shibun ki jinghuri hura. Haduh ba ki briew jong ngi naduh ka snem 1970 haduh mynta ki la dup, ki la hap ban ïaphet shnong haduh lai sien lai wat. 1971, 72, nangta 2003, nangta 2015. Te kumba long hi ka por ba la dep, ym dei ba ngi kren beiñ lane ngi kynnoh mo, lada don kiei kiei ki daw ki barit, tang shu ïoh dong ki Karbi ki wan pyndik, ki wan thombor beit ïa ki briew jong ngi. Te ïa mynta hi te ki khubor kiba thikna bha ngim pat ïoh, tang ba ki don ki briew jong ngi kiba phone sha ngi, kiba phone sha nga ki ong ba ki Karbi ki ong kumta kumta. Te kata ka ktien kumta kumta ka mut ba ynda dep ngi ïa vote nangne 12 tarik, ngin sa khot jingïalang ba ngin sa beh shnong noh ïa phi nangne. Namar ba phim treh shuh ban ïa don bynta bad ngi ha kane ka election, ha ka jaka jong phi ngin pynsah noh da kiwei kiwei ki briew. Te kata ngim nud ban ong, ngim lah ban ong ba ka jia ne kam jia ne, hynrei ngi lada ngi peit pat katkum ki por kiba la dep, katkum ki jingjia kiba la dep, ka lah ban long ruh. Namar mynta ki briew jong ngi kiba don shatei ki don hapdeng ki jingsyier keiñ, hapdeng ki jingartatien na ka bynta ka jingsuk jingsaiñ jong ki, ka safety jong ki. Te ngi hi na ka liang ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum, HBDRF, nga nga dei u trai shnong ba nangtei. Te ngi don ban pynshai halor kita ki khubor lane kita ki jingshisha kaba ngi ïoh na ki press media jong ki keiñ. Ki ong ba ngi donkam ban wad ïa ka daw tynrai. Ha kaei ka nongrim ba kine ki paid Khasi Pnar kim ïashim bynta shuh ha kane ka election. Te ngi hi na ka liang ka HBDRF, da ka lynti ka aiñ, ngi kloi ban pynshai ha ïa ka nongrim, ïa ka jingshisha, balei ba ngi ki paid Khasi Pnar ngi boycott noh ïa kane ka election. Da ka lynti ka aiñ, la ha khmat Election Commission ruh, lada ki wan, lada ki sngew donkam, ngi kloi ban pynshai. Tang ba ka dei ban long da ka lynti ka aiñ keiñ. Ym ban wanrah kano kano ka huri hura lane kano kano ka jingïakajia. Namar ba ngi tip, da ki hajar hajar ki paid Karbi ki don shane shapoh Meghalaya, bad ki paid Khasi Pnar jong ngi ruh ki don shapoh Assam. Te lada jia ba ngi kiba don Shillong mo, ngi pyndik ïa u Karbi ba don hangne Shillong, ki ruh kim lah shah kita ki Karbi kiba don shapoh Karbi Anglong. Kin sa leh ei ei, kin sa siew tput kylliang, ong shu ong beit da kaba shai ïa ki briew Khasi Pnar jong ngi ba don shatei keiñ. Te ma ngi ruh la ngi ïohi pat ba ki briew jong ngi ki shah torture shatei, ngi ba don sha Jowai, ngi ba don sha Shillong, ngim lah ban peit ba kine ki paralok Karbi kiba ïaid sahuh shane sha sor jong ngi keiñ. Te ïa kata ka daw nga ong da kaba shai ba kumba ïaleh chess, u dice u ïarung marwei. Te lada ki aïu ïa u jong ngi, te ngi ruh ngim banse keiñ. Ïa kata ka daw. Te sa kawei ruh ngi hi ngim kwah ban wanrah kano kano ka jingïasngewpher jaitbynriew lane ka jinghuri hura, hynrei ai ba kane ka jingpynbeit put pynbeit sam kan ïaid da ka lynti ka aiñ. Ngi ngim lah ban ong ïa ki Karbi, wat nym ïakren bad ka sorkar Assam lane bad ka sorkar India ba ka Block 1 kan neh sah beit sha phi. Ngim lah ban ong, kata te ka dei ka legal right ka jong ki. Te ma ki ruh kim lah ban khang ïa ngi, o phi Khasi Pnar phim dei shuh ban ïakren na ka bynta ka Block 1 ban transfer noh ïa ka sha Meghalaya. Kata ka dei ka lynti kaba ngi dei ban leh. Tang ba ym dei da ka jingïakajia, hynrei da ka lynti ka jong ka jingjai jai keiñ. Kata ka dei ka jingkwah ka jingthrang jong ngi. Te khyndiat ngi kwah ban pynshai halor ki daw ba balei ba ki paid Khasi Pnar jong ngi ki boycott ïa kane ka election ba la dep. Te katkum ka jingtip jong nga hi kaba nga la ïoh lum nangtei, ki ong ba ym don kaei kaei ka daw ka jingïasngewpher jaitbynriew ba ki boycott kane ka election. Hooid, kumba nga la ïathuh mynne, ki don hi kita ki harassment ne kita ki torture ki por ba la dep, tang ba ym dei na kata ka daw. Ka daw kawei ka daw ka long, ka daw ba dawsan ka long ba naduh ba ngi ïa long nong India hi, ha man ka election ruh ki la ïashim bynta, ngi la ïashim bynta, tang ba na ka liang ka sorkar kam leh ei ei ruh. Ha ka jingshisha, wat tang kito ki candidate na ki party bapher bapher kiba wan ban ïalap election sha ki shnong ki thaw ba don shatei ruh, ha ka jingshisha ki dei ban siew bai lynti. Namar kito ki lynti ba ki ïaid ym dei lynti jong ka sorkar. Ka lynti ba ki shna ki paidbah, ba ki ïoh ban ïaleit ban ïawan, tang ki pick up, tang ki kali kiba don four wheel kumto keiñ, kiba lah ban leit shatei, ka jingshisha ka dei kumta. Te ka daw ba ki boycott kane election ka dei na ka daw bym ïoh kiei kiei lane kino kino ki development. Ym don lynti, ym don syngkien, ym don skul, ym don umbam umdih, ym don hospital, ym don boarding, kiei kiei ruh ym don. Kata ka dei kawei ka daw ba dawsan. Te kaba ar pat dei ka long, ym lah ban len, ka don hi na ka jingshah torture ruh. Kata ka dei kaba kongsan ka long, kito ki shnong kiba don khappud bad ki shnong Karbi, la bun u pud u sam shnong jong ki uba ki la shah knieh jubor noh ha kito ki shnong Karbi. Kata ka dei kawei. Wat sha ka District Council lane wat sha ki bor kiba dei peit hangto ruh ki la pyrshang ban ïakren ban pynbeit na uta u pud u sam ba kin ïoh katkum u pud u sam shnong jong ki ba naduh mynbarim bajah kein. Hynrei ki Karbi ïa kane ki sngap la sngap, kim leh ei ei ruh. Kata ka dei kawei. Sa kawei pat de, yn ïa ïakren shuh, yn ïa ïakren hi ïa kata ka development kaba ki dei ban ïoh na ka sorkar. Wat ki mar rep mar riang kiba ki rep ki riang ruh kim ïoh ban leit dih sha ki jaka kiba ki kwah ki thrang. Kata ka dei kawei. Ngi long tang ka state. Ym dei ka international border kaban don ki custom kumba long ka India Pakistan, kumba long ka India Bangladesh de. Ngi don ka hok ban ïoh ïa ka mai ïa ka jih. Oh, ïa kata ka tax kaba dei ban leit sha la ki jong ki jong ki state, sha la ki jong ki jong ki district council. Kita te ym lah ban lait. Tangba haduh ban bym da ïoh shuh ban kit ban bai kita ki mar ki mata kiba ki pynmih nangtei kum u synsar kum u sying te kim sngew ïahap phi. Kata ka dei kawei ba ki briew jong ngi ki shim noh ïa kane ka rai rangbah ban boycott noh ïa kane ka election. Te katkum ka jingtip kaba ngi ïoh ka long ba tang 3-4% ei ei, tang kata um don tang 1%, 2% ki briew jong ngi nangtei kiba ïashim bynta ha kane ka election kaba la dep. Te na ka liang jong ngi hi ngi kwah ba ka jingboycott jong ngi, para doh para snam jong ngi kane election ka dei kaba don nongrim. Bad shuwa ban kut ngan don ban ong ba lada Election Commission ka donkam ïa ka jingpynshai, ngi kloi ban ai ka jingpynshai. Tang ba ym dei ban wanrah kano kano ka huri hura, ai ngin ïaid ïa u tik ai. Te na ka liang jong ngi hi ngi la ai jingmut ïa ki ba phim dei shuh ban long kiba bam an maloi, kiba pdiang ïa kita ki dual EPIC kumba ju long. Hooid, ki dang don ki briew jong ngi ki bym don EPIC shano shano ruh kumba long mynta. Hynrei kumba phi ong kiba don dual EPIC ruh la bun. Te na ka liang jong ngi hi ngi la ai jingmut bad ngi da shim ruh wat ïa ka rai ba ki dei ban leh da ka lynti ka aiñ ban reject noh ïa kito ki EPIC scheme. Ban ym pdiang shuh kita ki EPIC kiba na Assam bad kiba na Meghalaya. Kata ka dei kawei ka daw. Bad sa kawei pat de ngi la ïakren hi ba na ka bynta ka rwai ka par kumba long mynta hi, ïa kim don na ei na ei ruh, na Assam ruh, kumba ngim dep kren mynne kim ïoh hi, na Meghalaya lei na ïakren ïa kata. Tang ba kaba donkam ngi shakhmat ka long ba ngin pyrshang noh ban, ngi la shim ïa ka rai katba une u pud u sam u dang sah teng. Kumba ngi ïoh jingtip ba ka sorkar kan pyndep noh ïa kane ka phase 2 ruh la kumno kumno hapoh u bnai August mo, kumba ngi ïoh jingtip. Te ngi dang ïa ap ïa kata, ïa mynta shuh hi ngin sangeh shuwa ban pdiang ïa kino kino lane ïa kiei kiei kita ki jingïarap ne kita ki grant scheme, ki rit ki ria kiba ka sorkar Assam ka lah ban wan pynbeit ïa ngi ke shuwa kane ka jingpynbeit. Te ka lad ka lynti ka dei da kaba ïakren bad ki bor ba halor hi, bad district administration kumta. Bad kine na ka liang jong ki te ka khlaiñ ha ka district council. Tang ban ka liang jong ngi pat ym i donkam ruh ban ïakren bad district council namar ba kim lah ban leh ei ei phi. Te ngim lah ban ong ba kim ïoh ban kit ïa kito ki mar jong ngi mo. Tang ba ka khajna, ka tax ba ki him na kito ka leheh palat. Kumba long mynta ngi ïoh jingtip ba tang shi pick up u synsar, lada ki kwah ban rah sha Meghalaya ki hap ban siew 8000 tyngka. 8000 tyngka shi pick up. Shi pick up kin kit katno ton, tang 4 ton te la kit shibor. Ta ka dei kawei ka daw. Te uto u mar, kum u synsar, kum u sying, ym dei ba ki supply shapoh Assam. Ki supply shane hi, tang ba da ki briew jong ngi pat de kim ïoh ban wan die shaduh shane sha ïew ba don shapoh Meghalaya, kum sha Khanduli, kum sha Mukroh.